ka kantin mai kata ka kantin ka basongkia ka kantin ka ba Jingpynlong ni ki brio lada dai ikna iba sausnem lani ki rangba ki bala sau posnem hakamat jong ka kami tiki dang dai hibet ki Khyllung nadu bu pidang ring men sim ningkong hagani ka perthai berhadu pinda ringi ka men sim ka bakadu hagani ka perthai kandai tang ka kami hi ka ban ri ka ban sumari pi ka ban eat ye pi ka ban penbiang bam ye pi wad lada ka haban sha tangan ye ladi bat ka ban perkhat ningkong ikjidan kam ki jong pi ka kami ka haban ye sha bun ki jing bagi jin jinjar bat ka wei ni kita ki jing jinjar bubun ba ki kami jong gani ka ri ka jongi ki haban ya lingba kadei nakadaw jungi hospital but kam tam ki private hospital ki Jingpynlong Business kanang banyo lat ban kamay pisa bun lingba ka C-section lani kata ka cesarean section ban kiar na ka jing khasuk but ban Puid Ban Kha Khyllung kum ka data lani kata ka jing tip ka blay olum haprok wigari India daki pau lak ngut ki kimi hakalengkari kin haban shaot yalakamet ban khai ki Khyllung but kani ka yaja hakamat jungi na kapor sa kapor but ngim la ban le hajaka ban don na kata ka normal delivery ban khasuk ki Khyllung kat kum ka jing tip balay olum kaway na saungut ki kimi habrok wigari India kan hab ban yakan dubet yaga jingpang ka jingstom andalale yaka surgery C-section kabalingo kalongba wala da World Health Organization kalaongba ka C-section hakanugno kari kamde ban bon yaka shipho lani khatsan person Henry hakari India chungi amdan basngapi kata namar babon nigi C-section lale haki private hospitals ki bofair ka jingong jong ka WHO ru kaditang man chutapet miyaw namar ka don ka agenda shalindat jong kani badi kata ngin sekren shaka bakot jong ka video Sau punyo persen ki Khyllung ki bakha ki private hospitals lakai ki lengba ka C-section but pinda penya ki government hospital but kaditang kumbakat 100% but hakini ki hendiat sinam baladap ka C-section hakari India kalakiyo kumbahinyo po 90% kum ki wegi chaching thao badan lang hakani ka perthai barong itip baki beriru ki laban khasuk khasanya laki khun nado ki porman chua habam don kita ki hospital la khasuk khasan bejengi ki beriu but anda ubri ulayo jing start ban shnai ki dawai dashin ban sengi ki hospital ban ajing sumar tekini baro ki la long ka kam kamai pisa la ong bay ka C-section deben pendon kam tanglada kadon kanu jing ma kanu jing area ka long kami but ye Khyllung hapor ba ka kami ka la persang ban khasuk la ong ru bay ka C-section deben pendon kam tanglada kadon kanu jing duna hagamet jong ka kami yo kawan ra jing ma ye Khyllung Henry hagani ka jukman tapat la Jingpynlong Business yaka namar ba anda khasuk iki Khyllung kam da bon than ka jinglut jingsep yaki kmi iki pa Henry da haban le ka C-section haban siuru yaki doctor haban siu ka operation theater but ki wei de ki jingdan kam kablaban poi de ki laktengka bade hangni ba ki oban snapisa de tangi doctor de tangi hospital Henry gani ka business ka pair na ka wei sa ka wei part ka hospital Bon ni ki doktor ki batri ki private hospital kin haban le abed de C-section namar ki haban biang ye ki try jung ki private hospital kanang ba ki hospital gini onong badla da kim le kumta ki laban shabe kam ki dan ru ka to ki doktor ki bakwaban kamay extra ki bayo yala la ki package na ki hospital badla da ki pen bon ni ki Puid Ban Kha Khyllung ti makiru ki kamay ko hospital ru ka kamay ha jokpor ki don ki doktor pat ki bathat ban pen khasuk namar bakim laban up sausan riukanta nakabanta iwe ilong kami ban pendab ya Kha Khyllung namar hakajaka bakini ki doktor kin penlut sausan riukanta tang nakabanta iwe patient ba in khasuk kila laban le arlaitali ki surgery hapo andriu nyukanta bat kila kamai shiposha ban ya jing kamai ka bakiyo lataki pen khasuk iki Khyllung tang ki doktor Henry ki don ru ki long kami ki bating ban khasuk bat ki ongi ki doktor ban Puid binyo eki but kini ki chu ki long kami kim sungtu bakadon biga jingma andala dab biga surgery but kani kan katabi ka kot ka kya ka jumki hakisnem ki ban sawan but ya kani ki khot ka maternal morbidity balada ka tu ka chu hi ka kami ka kwaban khai khuni baar
kan haban le be de cesarean namar kan umla shu ban le ka normal delivery baka bu jingma ya ka man baka jingkot jingkya ka chungka ba jongi khalung rukum jo ka jingduna ka don be habaro arliang karkum ki expert ki ong ba ka cesarean dai ban le la da don jingma ya ka kmi ban yai khalung ba David ban khasu ki khalung khnang be khalung run shat in klan ba but ki kmi ru kin shat kin klan ba Henry la de fi pedi ki reports pin iba habaro ko ikari India ka C-section kalanang kiyo kanang yat ki por haman la ki state jongani gari ka jongi ka C-section kala kiyo laisha hakini ki khasan snem ki blalet ka jingkiyo jong ka C-section kalong namar ba khandai po R% ki long kumi hakini gari ka jongi ki let kha khalung be ki hospital but bon ki de bi ki let ki private hospital haki government hospital ka khamduna namar amdan jingman to ya u doctor lani ka sarkar bakan shna pisa na ka jingkha khalung but bon ki long kumi kim tre hi ban let haki government hospital namar amdan ka jing sumar ka babha amdan doctor amdan nurse haki ni ki government hospital daga daw bon ni ki long kumi haki jing bambansi kin haban let sumar haki private hospital bekin yo ka jing sumar ka babha Henry na cylinder pad kadei ka business ba na kabanta gini ki hospital but ki pinbi ki pad ba lada ka long kami ka khasuk ya ki khun ti ka labi ban kha sausan Henry nyo prangut kar ka bakamon ban he ban shnga ni ka long yeng long sam Henry lada ka let ka C-section ti ka laban kha tang arngut but ki doctor kin sha khadu e laingut namar ba ka C-section ka bu jingmai ka kmi but amla ban pu chi pu ya ka met ka jongka kani gadi ka rule bala ai da ka sarkar hi but ka WHO shaki doctor but shaki hospital but la da fi page cylinder jong ka cesarean bon hi ki takiri ki bon bhai ka population kum kari India but ka China kinyale hi ban pun bon ka cesarean khnang ba kindobla ban pun dunai ka population but menta na ka por ka sarkar ka batai be ki priu shapang ka family planning badi bandon khun dang iwei ne arngut namar buka bun palat ka chinglot chingsep ka rem palat ka bam ka di but ki wei de ki chingdon kam kini bro ki di tang ki plan ban penduna brio ha ko perthai but ha ki ri bo pher but ekani lale na du ka por bin chwa hadu manta lada fi pej bania balada fi wad bania ye ka jing shisha pinlap baka Jingpynlong Kha Khyllung da ka C-section kadai ka benta jong ka agenda 2030 but ka sustainable development kabala seng hi da ka World Health Organization banwanra ye ka depopulation agenda ha ka perthai ka jingle ka ka bashar khai ba cylinder ye ki priu ki bom smuthu kinum smuthu ho ka long ka business ba ye ki private hospital ka business ba ye ki doctor but la penting ru iki long kami ban khasuk khasan da ka ba ong ba ka jing khasuk khasan ka wara ka jingpang ka bom la sha takadaw bonaki ki shukwa bit ban shuput ban shudep no ka kam khnang ba kinum yos ngoi ka jingpang Henry kim smu thupat bakat no gani kan ktai ka met ka jungki hadian obut bon pat gilong kami ki bakwa ban khasuk Henry kim yo ka jingpin shai ni ki doctor bon ki bla rung ha ki labor room ki la persang ban khasuk Henry ki doctor ki thatno kim kwa ban apply sau kanta ki shu ai daw no bagadon ka jingmai khlung bigi hapan lit no shako uti ban put no da piwat ki babon ba ki case kum kini but ni te babon na pi pila experience lani pila shemi kita don jingpen shai ni ki doctor don kata ka jingpen shai ki brio but ki long kmi bakin let da ka bakhasu khasan ye ki khun Henry la ya le ban bu iki ha ka jingdum ki don bari ki to ki babano sip ki ba kan do iki doctor ki ba tray shi shai ka kam kum ki doctor ki ba tray na kam ta ki pajba but ki banget ha ka normal delivery ha ka cesarean ki don ki to ki ba bhabok ki ba yoban kha ki government hospital ki don ki tur ki ba snubok pat ki ba let ha ki government hospital Henry ki shale ben ki shakran ben ha ki nurse ha ki doctor ba kim laban khasuk pindo petang ha ka ri khasi ga jongiru pnios ngobon ba ki khana phai tang shakhaliang jingki paramarjan ki jongpi ki bayeng basam ki jongpi pinsalap ye ga jing shisha ha ka ba khadu kumbangi ong kadei ka business kadei ka lat kamai pisa kadei ka kam shna pisa but la da fi wat ye ka jing shisha kadei lut ka plan dong ka depopulation agenda ban penduna ki brio ha ka porthai ila ekran ila batai wat himopi ye ka jing shisha Lano
Ngin Kyndit.